กวีคณะกับบากแตงกาไกโรสวิตก็ได้คณะกับดังปุเลฮักวีคอลเลจก็สามารถเวฮักยิงก็จงกากิกมีกปากจงกากิได้ก็ลอยยาร์กิชงกิสาจากาเตรก็จงกีไกโรมาเลกสกิกาเลจคอลเลจตะกบ้ายายกิจัดลำบากวีก็ขลาวฮาตาคอลเลจบากปุเลวยน้อยกายจงกีบากแตงโอจอนาธานมิลาร์โอเดียวบริวบาจูทากอดอุจจิมคลาสอีขณะกับบ้าปุเลฮาตาคอลเลจฮักปอร์สเต็ปHapo kelas ko jong anda lawan ke Cairo. Ula ai ka ikateng jong ikot bakan pulai. Nak benta bakan yo bantho assignment. Henry ke Cairo ke yo ikato kan ikot bakashim na po library. Kita ikot ke deki batho da ta hiu nong hikai. Anda lawan ka Winnie. Ke Winnie ke lekho deka bakinya lady cha. Jonathan lapi ikita ikot. Yo iba kara ka wi ka kot ko jong. Sen tanat bakan pulai kata kot na marba longi kena skol bakin pulai baka de ka kot chapang kisamla anda lawan upara lok jong baka tang obores udeu noi kai bai kai hak ta skol lawan ra coffee bakin yedi bat ulashimi kata kot la mud ban pulai ka Jonathan ulak khang yu bat ulak ni kata ka kot anda lo po hiyeng ulai thoi ka tanga ka jong badan ka wi ka kena skol ka jong ka bakwa ban pulai kata ka kot ka jong ba long ya gi khana bakin pulai ya kata ka kot katanga ka jong kulong kumno kata khana haba chalai barika leiro kadang chim de kata ka kot ka jong Jonathan ha ka por ura lej pe ya ka wipat ka kot ka jong katanga ka jong ha ka por kala khodiu bakin ni chat kat ba ki dang ya chat ang ta ladan bo phone ni ka kala lej ban chim ya kata ka phone ka jong ka haksni bobot Jonathan bot Boris kidang yedi coffee clear ika Cairo baka yaleng kot na kata klau kumba ko juyai anda kalawan kile krendanda chapang ka jongka hang taw Boris ula ai jingba meka bat ula yithoi ka kata ka de ka ba chen mo hadin kata anda ula le Jonathan ula klika bale kamting se baka ya ingti na kata ka klau kalau ngok e ka badan baka ting ula rki ka ba yosnio yakata ka jing ong ka jongka Hakapor masngi hapo library klio iu noi ka jongka o Boris namar ba o klem krenika kalpan hap da kikot bat kala ong yu bale long si ban kren ulawan badula krenika ula kalika ka iba ka kwa namar ba ka internet yu kalong yu ba ka kwa ban le tuition ho ulong ka bale kam don kam se ya ka jing hikai ka jong hapo class kalong yu hoi ka don kam hi tang ba ka kwa ban le Kumta uloi ka on sapej lada ula banchim dushonika kai rok lia I kata ka jing kren ka jongki la lei bat kala kali kuwini chapang kai pagi kren kuwini kalong ba ngakwa mania lang samla badu kai ro hakata por kala rakhi ka bat kala khodika ban ye lei sa bat ka hakai ying jongka kai ro katba kadang pulei kon kuwini kala kali ka kai ba ko pulei kai ro kali thoi ka ba ko pulei nakamata Pakan yo bantho assignment ba kateng the great achievement date kwini kala ai jing mudika pakan tho chapang ka jing ya lang samla onoi kai bat ka khana skol kai ro kala snotanati kata kala kli ka komno kan tho chapang kata kwini kala khodika hajan bat kala oi ka satho no chapang ka jing ya lang samla ka jong phi bat onoi kai Jonathan ka kai ro kala sniu lai rai kala oi ka wat kren be ikata Kalau oika wat beri kata ngatiba pidon jing iyu bat mauro ujupi bahai pi Cairo kalau oika em sange no ya kata ka jing keren ka jong pi hadin kata kala pulai kon bat kala perkhat chapang kata ka jing ong jong ka wini hakas ngi bobot apo kelas ka jong ki ka Cairo kelas sedang man internet yo no haika Jonathan kala pi yamat yu bat mauro la pi ika hadin baula deban batai ulo ai kata khana ka jong ya kateng jong ki kot bakin tho ya kata assignment ka jong ki badu la phai ka Cairo bani kan do badu hadin ba la wai school hadin ma la wai class ka le tho yu ya ka jing e ka jong ka ban thoi kata ka assignment ka ba upha namar ba kam tip kumno bakan tho walada ka de pule shibon tali ki kot Jonathan la batai ka bat la phai ka ban tho ka no ka story bakas nyotanat hadin kata kat bau Jonathan badu Boris rengkat bat ka tengah ka jong kidang ye chong bam lawan kwini kile khodika kan ya bam rengkat bat ki re kwini kam tre hadin ba kala lain la ye thoi ka tengah ka jong ka to ka de kwini ka de khana school step ka jong ha ka jan met ka kai ro kalawan cha ying jong o Jonathan ba ula khodika ban bam ja met ha ka ying ka jong kat ba ka dang chong ulawan bat ula khodika bakin ye le chabar
sabar kila yang ya kerani kana hang ta ka kai ro kala se yo secret kili di lang ro yo tau secret hakas ni bobot kat bau Jonathan badu Boris kidang ya chongkai lawan ra coffee ka kai ro hang ta kile shong kila ya bam ya di Jonathan ul kam pelut por ban ya chongkai bat ka hakwi pat kas ngi Jonathan yo por ban chim class ya khna ka chong hatas ngi lawan tang kai ro bat ka vini ka kai ro kla bo yaki kot ko jongka bad yaka mobile ko jongka lor jongka me Jonathan ulong ki mentak sngi yo por ban chim klasiki ula lum yaki kot bad ula bakla thep yaka mobile jongka kairol ula pa ki bakin pendep yaka assignment ko jongki hakapor baki yoshti kairo hakata por kala kliu bale pediang yaka jing tho ko jongka ka ba ladep ai chu ulong ka yaka la ban pediang ula pa ka ban tho dakawi pan hadin ba tao nói kai ula lệnh cái vini kala lệ romantic hakmat jong ka kairo Boris lawan badula karanika kala kerpadi Boris pan hirap pan chanai ka dor loko nak menta ka jong ka mat kala pani ka nambar phone ka jong bonsok pan pha chaka tang na phone andaw lo ai ka ta ka phone kala tho ka nambar phone ka jong ka bat kala thep ka ta ka phone anda kala mun ban lệnh Boris lapan ka ta ka phone ka jong hakata por kala sei bat kala ai kata ka phone kala ong uba ka bakala thep kadang mot ka dei ka jongka Jonathan hai kat ba udang pulei kon uyos neo badan ba phone yo lapi hak pala ka jong ria I de ka phone jongka kairo makala phone cho kala ong uba ula thep bakala ya ka phone ka jongka hakat ka por ula phai ka banwan chim ya kata ka phone ka jongka ka kairo kala pha pan ban do banwan ai hai ying ka jongka kala pha yu banwan tamarwe dalade Jonathan hakat ka por ralai ban ai ikata ka phone ko chongka hakapor basalam kairo hakata sngi kalariam pan bhabrio bha ba un internet ika andaw lawan kala khodiu ban rong chpo ying ula khot pan ban eka banwan hajan chong hakata por kalawan chajan chong hangta kala do I ju andaw lo po hi king kan ba dang pi ika laptop ko chong ulia iba kairo kala pha ikata ka jing tho ka chongka lamba ka email hangta lo chong par khat ye ka jing le bakala ka chong ka tanga ka chong kala yoi ikata ka jing par khat ka chong kala kaliu bale jia ayu yo ulai ka don ni kumta ula rai ka laptop ko chong ula lens ka kamera tri kam ko chong hang taw la print ikata ka ise ba pha ka kairo anda ula play ka ta ka kot ba ka tho chapang ka jing in ka chong ka ba do ka tho tik kumba kile hang taw la par khat sang si ul kan mau ika jing bakala ka chong ba sakhan dian ul bakala bani hap korim ba ka kairo ul par khat sang si ba don jimu chisha ban le ekata khamtam ka de khanna school ko chong agasni bobot ka kairo kala le cha school anda kala po he school Jonathan ul oinka bale pi tho kum ka ne ka story ya ka ne ka jing tho ka chong phi ngam la ban priang ko long yo bale ma phi pa pha ngala tho ka ne kat kum ka jing tip ka chong a chapang ka chong phi bat ka chong a bat kala kali o ka ek ba pher ba ka tho ya ka ta ka kot loinka ya ka ne ka jing tho ka chong phi bộ ta haka diary ka jong phi day haka ne ka mage bat ula phai ka ban tho da ka we pat unong tho ko long yu day ka ba makana ba ka print ya ka ta ka paper ka jong ka hang taw loin ka wan mut ka ne ka jing tho ka jong phi kan long kum ba pi tho bat sneu thoi ka ne ma phi de tanga khana school ka jong a shu ula phai ka kan tho da ka we pat la da kam tho on sa pun fe le ka kai ru haka ta ka por kala sneu pitar kala maham yo la da on pen felika kan sawan ra jing ma yo anak le po hiyeng ka kairo kala snowsi kali thui ka wini ya ka jing bom pdiang no hai ka jongki ya ka jing tho ka jongka ka wini haba ka yo snew ka ta kala snowson e ka andaw Jonathan no le po hiyeng lu yo I ka ta ka jong ba kala di bat kala pulei ya ka ta ka kot ba uprin kala kali u bat kala phayo ban batai chapang ta ka story henry tanga jongka tre kairo hakata ka jan main kala phai ta ka jing tho ka choka chaka principal jong ta college ka jongki ka principal hamar ba ka yo ya ta ka jing tho kala phone cha Jonathan kala phai ban wani karen bat ka le shai hadin ka ta Jonathan uli tho ya tanga ka chong ba ka principal Joyce kala yo ya ta ka jing tho uli ting ba yo cha be kam na ka ta college ka tanga ka chong kam kuslai ka ta kalong yo menses nyo tho hi yik ka ba mile hakas ngi babot haka kelas ko jong ka kairo ka kalem one class show
haden ba lekut ke kelas ke jong wini kala snelsi kedan ha ke jingteng kal klien o utim ne em chanoka kairo ulong ka em baru lekali ka bale piklem ter message ka se ke wini kala thoyo ye ke jing tho ka kairo ka ye ki ai bara tangba kam snel tho ka ik bachia ulong ka bakam di bantim chapang kata haden ka taw Jonathan ulah lei bani kendo ye ke jing pha jong ka principal kamera jong ka principal lei dan rangkat pat ka kairo ka lei tho ye kata ka principal ye ka jing kan tai jong o Jonathan ye ka assignment ka jong ka bat ye ka jing wan ka jong o haying ka jong ka kata ka principal ka la klino Jonathan wan ne em haying ka jong ka bat ka e ka jing ye le ka jong ki Jonathan ulong ha oi wan haying ka jong ka klem le ye ba wan tang ban ai ye ka phon ka jong ka kata ka principal kamla ban nge yo ka la nge bat ka la chania ye ka jing tho bat ka jing ong jong ka kairo kumta kata ka principal kala be kam no yo Jonathan hading ka taw Jonathan ule kendo bado para lok jong o Boris ulong yo bang kata ka jing cha be kam ka jong Denmark ba ula le hi chapalat upot ka rol jong ka school andal po hing ula cha mai ha tanga ka jong ye kata ka jing cha be kam ka jong ka long yo kom no hi da am dei ka jing le ba kala ka jong ma o ye poi kha bat ka kairo kom no hi un poi pot adu ba ula cha be kam na kata college Jonathan ula snyo sei bat ula snyo bitar ye kata ka jing le ba kala ka jong haying jong ka kairo ka wini kala ong ka kairo bale phile kata pikwa pan pendo kam ye ka jing tre jong o Jonathan tang na ka daw ba kun tai ye pi kom no hi un i je pi aba ula dan tanga un ai se ye ka tanga ka jong ka kairo ka long ka am dei tang ya o Jonathan kin salero yo Boris kum ya o Jonathan ka wini kala khang ka ka long ka wan le kata na ka liam ka jong a ngang kwa ban le kata kairo ha ta por kala snyo tho kala sim ye kata ka jing tho ka jong ka ba ka tho da ka we pat kala poli kata ka jing tho ka jong ka kala kham cham phang ban tho da ka ba om kata ye ki we kani ka film kal kon ha ka jing poli ka jong ka ye kata ka jing tho ban ye ka jing snyo tho ka jong ka ye ka jing le ba kala ka jong ka ya o Jonathan parlong la da bis nyo tana de kane video snyo ba like bat subscribe ngin si kan do pat ha ka we pat ka video khoblei bon